Teka ni kapor ngi yo sesin pat banya. Betengi ke Bible study ke bakum ke balang ni penlong man tayo ke sengi Friday. But inang puli ya ke gospel Yohanes kelenong ke bapra. Ngila puli khat wait li dekhot. Sifang ketu kejing bisyar. Lani kejing kejing keno ya ketu kebriu bagi kem ki Farisi. Kem ika berki ong balalap ika baka klim berki wandra how try Jesu khmat ju bau ai jimut iki ki dakli u atu din em kalong ke badin em ban penram mi ni ke beriu ban thamau ki ong kedkhot ke ba san tu Moses ulah hukum yangi haka hukum bandam thamau ye hukum kita mete me ong kumno ki kwa ika opinion ke jong tradisu ki kwa ban tasiu nong kumno ban ngai puli ba lada ong deiru kata unsya keno ba u simi ka an ladi tu om deiru un sya keno pat bau kerana hikai percaya ka an Moses. Tungin duai suginya sekamut. Atrai boleh buku pajengi buhabning. Ngaingu ime atrai bamela penla padingi sesin banginyo bani senglang kumni hakani ke yeng ke jongmi. Nak benta ban puli ke ketien jumi bani sengtu iki bakodor ki bami mela ai ngi lengba ketien jumi ban bangidang puli kumni peteng ban puli ke gospel Yohanes try to isnei ban kerhui ngi de kajing hikai ke jumi hi kajing pensai ke jumi ke bami me ai kelut hakita ki bakwa ban tip ye kajing sisa na ketien jumi pensai ye ke jimut jim berkhat jungi baro benrat bertukar hui baru lang ki bedan bentan hakani kapor ki ban sngap ki ketien jumi bat kamju ru try ki to ki bas sngap lingba jong kani YouTube channel jong ka balang terus ngo ku pai ki jing kerpat ki jongi temap ki pop ki rengkang ki bamesam ngi ru try na bangi pa ni kini teng Jesus Christ amen. Ti hak tu ka bakut jong ka benta ke bangi pulim cem tayo hak bakut tu dekhot bakat wei hadin bo try Jesu la ong ki Farisi ujubab de bo ong utau ba klempop pedeng jupi tu ai bun long baningkong ban kawang yu mau baningkong mo ti lani ban den tham yu mau kani kebriu te ngi la puli kumno ba weh din weh ni gitu kiba lawan mudu ye kani gabriu kila litno jar selagi jong ki jaka la se yeng ni sinong imtep mo kata ka jing temu jong ki ban yo ban kemdau yu try Jesu hakmat ka an ki jiu lani hakmat ka an jong korom ka la pulum khoj te endole kren bagani gabriu nomor sa stamaka bat u ta kapoten rei kamut pat ba dan tamu ndri kidon ru ki pajba ti ki khlame phet ndri ki bale phet no ki balami na tu jaka ki de ki tu ki Farisi ki balawan ban mudui ka tu ki pajba ki lai i lut ki ni ke jingja ki sngo ki ki Farisi ki kran ki bo Jesu ujubam ki ke ibu Jesu le por bo tho daga simpre akti ha kamalan tigidan ki boong ba kadai tho ka khando ba nomor banda tho ka khando lani ho pum te ka pau ka dak tendre ki jingsia ka long bo try Jesu kani ka por pring ki paj ba udan ka temple te kamdan khando kamdan pum kalong kumbalong
madan ki balak pen kuat te kabakam dei ke long bau tra Jesu upen pau da bau tho da simpre akti ha kamadan pen pau bau dan jingkwa ban jawab ki bar hajing sya la se hagani ka por ukran ki po ki donot jongki ban pen kendo ki kat bau dang tho da kamadan ban pen kendo ki pan sefangila di pat beki ki bahok ne ki nong pop namar bau ba ki la di kimi ya ka pop la jong kat baki kloi ban mudui pat ya gani ka briu sifang ka pop jong ka te maki kim dan hok ban mudui ya ka ukham dan hok mau ban mudui namar ya ka pop jong gani ka briu ru ndai bau ndai hadin ba le kran ni ka hak bakut wong khi lino ngaru ngam pendram ya pha tang ba wat le pop shu mo te ka bomut ba ya ka pop jong ni ka briu ka ba kita ki farisi kila mudui persya ya ka tin rei ujiet pan banam pendram ya ka rei ya ka ban pen suthu ya ka ba ka jingim jong ka baka im ka pom baka diban kenno te kamut ba usu ignore no ikata pop jong kamu ndrei u try su ulas neng karu khnang baka du kala ka bamut tengim tip kani ka breu kala le kum no hadin la se namar bakala penpau ye jing takata jing buram yu la se hadin abut tu ki Singapore ni wat aku tu ke poru bakal kala ke pamat mo tati la da gede bakal ni ke breu ka khlam le ka khlam kala pamat la se kanum yang sa anta ndri kadan gejing kedau ni baka namar baka yang sa anta kam kwa ban siphet no nang ta wat la da kala bagi kita ki farisi ba mudui ka kila phen de ke yang santa ka bang baka up you try Jesu mun ong ayu haka ka bapau bakla dan gajing pen kendu ya karo tahdian kini i puli pat ter khot bakhat ar ni pe hadu ko bar phol da ni la ban pendam anakum tau Jesu ule thu khana pat haki uda ong ngalong ujing syai jong ka pathai utau bawan buat yanga unomiat hak badum ndre unyo kajing syai jong kajing im namar kata kita ki farisi kilai ong hu me phla se phang yiladi kajing phla ju me kamlong ga basisha ujisu le tho badul ong haki wat langa phla se phang yiladi kata kajing phla ju ngate kalong ga basisha nabangatip nang no ngalawan bat shanungan let repi phim tip nang no ngalawan bat shanungan let mafi kat kum ka hukum hai ka rukum ka do phi bisar ngam bisar yenu ru ladanga bisar ru kata gajing bisar junga kalong ka basisya namar ngamlong marwei ndri mangabat utau kapa ubala pha yanga la thoru de haka hukum jong phi baka jing phla arngut ki breu kalong ka basisya ngalong ubo phla se phang ila dihi ukpa ubala pha inga uru uphla se phang jonga andugum ta kile kli u hangno tau kpa jongmi ujisu le thu phim ithu lemni yanga lemni yo tau kpa jonga lada phila ithu yanga phin dala ithu yo tau kpa jonga ru yakini ki hei sorry yakini ki tin ujisu lakran hakata ka jaka jingkan show haba udang hikai hakat temple te omdan balakam yu nabala nabaka por jung u kampat lajia te ngi ibadin ba kitu ki wei farisi ki balawan ni ka ban mudui ya kan ki priu ki bala tenju yu try Jesu la den kat kum ka an Moses badain am ban thamau ki priu kitu ki lalit no
nomor la tho ngi kan mau bala tho tu khat ka ba sifo hai ka ba khandai te la ino marwai u jisu bat kata gabriel ka badang ye hapring o ngan pulin ru ba na basdang kite haba kila yo sngu bat haba kila sngu kendo kila mi no wei po wei kita sedang na do ki ba kham temen hadu ki ba khadu te la ino marwai u jisu bat kata gabriel ka badang yang hapring te kini kila ada pet gitu ki bawan mudui kini gabriel bawan rai ka khmat rai jisu dan ringi ini dan biang pat ki farisi negara khot bakhat kar kong anda kumta jisu le thu khana pat haki udong ngalong jing sai jong ka pathai ubawan buat yanga heu utau buan buat yanga unomia ka bedum ndrei unyo ka jing sai jong ka jing im tegad khot ka ba khalai pat ke thu namar kata kita ki farisi kile ong hu me phla se phang yeladi gajing phla jo me kamlong ka basisa ka bomut ba kila don skiwi pat ki farisi itu kiwi ti kila le no te nyap kan mau ba wat da hang ni lai thu bagan ni ka briu ka dang don hang ta ba try jisu dang don ta ri kamut pan ba ki pat ba kim dan pat ba ru kidan mar ki pat ba ti kim simlet no de gitu ki bamudui ni ka briu ki belai phai no tila se kila wan de kiwi pat ki farisi ban beteng ban mudui u kitu kiwi ti kila sung kundu kila phenno katangi I kata kejing yai le sitom kejing yai minot jong gini ki farisi ya kaban yo mudui yu trai su ban kem dau yu kim song thai namar ki ting yu tila da ki yo lengba ka an ban yo penrem yu kumno re kumno ki sungu ba kinlong apo kejing singan kiting boleh namar ba ukran ni kejing sisa bat kitin ju ki pen kendo ye ki sefang kejing bomman kejong ki te kadi kata ka daw ba ki yele do yap do im kumno banyo ban mudui u lani ban penrem yu khmat kan wala da yo ban penyap ru namar dan ki por ba ki la da thap hi ban penyap yu te ngi hang ni bo kamut ba ketu gabriel kadang dan ta ka singap kipat baru gidang dan but kani kadai flau juga temple te kadai kata hajan kata kejaka but lum jing aingo lani bathap ki jing aingo kamut badai samadan sanu te kamut upat ba udang bun namar kala dai kata kesengi ke bakhadu jong kata kejing khawai jong ke niam jong ki yang trap te kadai ru kesengi ke bakiela kemen ki tem ki syat bat kadandru kejing pen kidon ki kenja serak ki baki ki bu ke temple ki khampen me bha ban pen I ban pen ken mau ye kata kejing sai ke ba ublei ula ai ki men ba ki dang yat hakri khlau kejing sai ke bolong do o men sngi lani da keding men mit ban pen ken mau ye kata te ki jula ye kata te ngi iba haswaru kumto bakilit tong ye kata ko tu ko singi bakhadu na kata ko pung silum kalong ban pen ken mau ye kata kejing ai kejong blai ye kata ko wat ki jaka ki bareng khiang de hadien katu bagi hakatu ko por hi bo trai su ong banga ngan ai to bosliang do wan undi bat unyo ya to khot ka ba hakal no ba nyu mo to khot blai phunyu om no ulo pertala da no ru usliang ai bu non hanga bundi mo te kamot ba kabedai ba kata kejing la niam juki ba kili tong ye to ko na ka pung seluam ka ba kadau ye kata kejing penbiang blai kita ki gi ba men ba kidang ya ri khlau try jisu upen I ki hak tu por badai mo utau ban ai ki kata ka ka ba bro si kata ki bakilayo kalong ka baterkhong dementa kit kadan ru kata kejing penwe kita kijing syai kita ki syarak hang taru try jisu
wi begini ki serak ki long tang kaniam kurukom ki bamla ban pensai ki te u declare hang tala ni u pertau ong iki de manga u bolong jing sai besisa te usong tuk khot ong u jisu le thu khana pat haki long ngalong u jing sai jong ko perthai u tau bawan buat yang unom yat ha ka bedum reunyo i ka jing sai jong ka jingim te hakatin pareng yung ka light hakatin Hebrew ki yung or ar jong Hebrew kham ban keno long kumbalong rum to te ya ka jing sai yung or te try jisu ong bolong u jing sai jong ka perthai kamut ka perthai kum ka mariang rei jong we pu ka brio badan ka perthai te Yohanes sabo tho yagani gospel usdang dekatahi hadin boleh thu bo trajisu long kutien jong udeu kutien bat uladan bat ublei bat ulong ublei ter tulunong meningkong dala poi ke dekat ke baharum ke dekat ke besau uye thu ru bo deu jing sai jong ke perthai te ngila yo banya puli kini khaman chua ni tongin si puli bang tu dekat kani keju gospel hi kan nong beningkong dekat ke besau ke bong hau la don ke jing im bat kata ke jing im ka long ke jing sai jong ki brio kata ke ke bong mo kat basan ru gong ika be dei bat ke jing sai bat kata ke jing sai kala sai ha ke badum ndre kata ke badum kam pediang ya ka ta ke dekat ke ba khandai uta ulalong jing sai u besisya uban sawan ha ka perthai uba pensai yaki brio baro tegani kedai ke ba Yohanes utho sifang prajisu hakal nong beningkong kedai namar ba ulai asngo ikini gi jingkai kini gi kitien ki bo prajisu la kran sifang ledi te kai kini gi jingsai la da sia kran kum ka jing songtho sisu sifang ka jingsai ka mut kai la dangi sim mi ka jingsai ka badan ka mariang ka ba lani na ka light ka bangi yo na ki bulb lani ki lani na ka sngi mo ngisto ba haba ka don ka jingsai ngila ban penyefer hapadeng kitar badan saudong mo laban io kani gede kata kawi ketiar kani gede kata tinggal ban i kadur kadar jong kitar ki badan saudong jongi lani jong ki brio lani ki we dan jing sai to mi ruam na ka dumbet to mi ruam to kata gede kawi ka benta jong jing sai lani ka rule lani ka function jong jing sai ka ba arpan kadai ka jing sai kala an pen i yang ngi jingai kat no na ka no ka jakal ni na ka no ka tiar ladam don ka jing sai ngamla bantip ngajingai kat no nang ni ha te jing khang jongka yang mani to jet bangalai i man ka singi te ngala ban su antan disbu ngali jinglen da dum ngan tang ha ka e ka badan sibho phut ha suaru ngam tip su ka dei kan nu phut ngala ban antan ka dei sibho na kala khadar ni sispa phut tip nomor badum ngan te mi isu mo te kata ka dei ka wi pat ka kejing trikam jong kejing sai sakoi pat kejing trikam jong kejing sai kedai bakalan pen i hangi ye gitar lani ki brio ni ki mrat ki ba don sodong jongi kanu ki he kanu kirit nalor bangila ben i kadur kadar jongki mo badai brio ne de umrat ne de katiar de ding ne de ngilar iru kanu ki he kanu kirit dadam don kejing sai laring itip makana bagi don gitaru nre minum i kanu ki he kanu kirit te hakamariang kata ke jing trikam jong jing sai lani ka function jong jing sai but habadan sibon ki tiar ki ba don saudong ngila ben iru oh kani ka don sekadiang jong kata kani ka don sekaman kata kani ka don sedin ni ka don sekhmat mo kata ke dei ke jing irap jong jing sai lada kamdon ke jing sai ngam tip ke tiar yu ka badan sekadiang sekaman jong kanu ke tiar
Tikini ki ba koridor bahas pang kejing syai ke bangi dan kemariang. Takadau blay na rubas tang utawi ke sengi bangi laban iki bran saudong jingi. Te kata ke kejing syai ha ke bayade ba kemariang te ka yesriem ru kumju kejing syai ke bayade ba kemensim. Te kejing syai ke bade jong kemensim kemut habad mendan kejing syai ke bakan jam sim. Ladangi don ha ke bedum ke bakan jam sim. Ngimit ho kanu ke badai ke besisya kanu ke bomdai. Ngidon kejing bomtim. Ngim sut ho ki trikam kumno. Ngimi ye kata tenrai jong ki. But kadon kejing ngi ban penyeferu pedeng kani ke badai ne kani ke bomdai. Takamut habam don kejing syai ke bakan jam sim. Kadon kita kejing duna jing tip lane ke ignorance bong ketin pareng. Ignorance ki basisya bat ki pan ki balam ler. Ngim tip ke balam ler ke digeno ke ba thok ke basiko digeno ke badai ke digeno. Nomor bakam dan kejing syai bengin. Itu ia kata. Haba mdan kejing syai hangi ke bakan jam sim ngi dunaru kejing tip sifang ki saudong saukut ki bakan jam sim. Badan ki bor di ki wepat ki mensim jing dum na ki mensim jong jing syai. Ngimla ban itu ban wapasal pol uyatu isfang ka we na ki dur jong so mensim. Ndai so mensim ngumot jong ki jing ai mensim. Aga stis no kurin wong ka we na ki dei ka jing la ban penyefer padeng ki mensim. Kemut bangla ban tip lada kanu ke jing hikai ke bangyo kawan na ke bakenjam sim ke badai no blay ne dai na ke mensim boman. Te ki briu ki badan ke jing syai jong tradisu ki laban penyeper pedeng ki mensim. Te kemut ke jing la ban itu kanu ke badai kanu ke bomdai kanu ke basisya kanu ke bom sisya kanu ke bahok kanu ke pop bat ter. Tikani ke jing syai ke bakan jam sim kam dan lupa hanga pi ngim dan lupa ya ka namar ngila dan lupa ka jing dum ke percaya ke bangi em kalong ke bedum ke bakan jam sim lakai ngi ke pop ong sim debit mo burwai ke sam tu wong ke pun ke kemi junga kalau pun inga ke pop mo kemut lalong lupa nong pop na do barang pun ru. Tiket kemut bangi dan lupa ke percaya ke bedum. Usim jong ke jing dum usen syarika. Dan reh bangi wan syau jisu ni pediang yu ni yo pat ya ke jing syai jong. Dan namar bau jisu udai dala dia ujing syai kemut ni yo ya kata ke jing syai ke besisya. Kabala sisya ban penyefer ha pedeng ke besniu bat ke bebaha. Ha pedeng ke badai bat ke bomdai. Te kita ki keba kibadan kamha ki bagajing syai ke bagan jam sim kada entajungi. Tiu try jisu akan ke por open bena declare bedai mo uhi ujing syai. Ndai badan sekawi pat ke jing syai ke bu ayengi ndai hima u bolong ujing syai. Lani kumolong ke syarak. Ti kemut lada ngingi buat wong hakani kedekat ke ba kat arhi wong ke itu ke ba buat nang tu wong utau bawan buat yang unom ya hak badum nreunyo ya ke jing syai jong ke jing im ke jing syai jong ke jing im ke bathau ya kata ke jing soto ke jing tip ke jing start bala banjit ya ke badai ban kentat ya ke bomdai bala ban itu ke basisya kanu ke balam ler yo ya kata ke jing syai jong ke jing im teh ba yo ya kata te kemut ke jing im jong iru kai kadan ha kelenti ke badai ndai ha bangi myo ya ke jing syai ke bau try su ai te kemut ni sutare rumah ke jing im ni sene ala ke jong ke jing sempang ke bomla ban ai lut ke jing syai tikum ta ubriu ba hagajing nyoi la dia bulong bala bastat lani
kelum lang khun ban riu namar bu senya laga jong ke jing la jung kum ta tep bu tare ka badum ha jing sha kum kibriu ngi don kam ye ga ni ke jing sha ke ba sha ka bo wan no play te hoi ya ki por ki ba man swaru ki jiu ki jukran sipang ni ke jing sha bangi don kam ye ga ni but ki nget ru bo mesaya udi utau ban ai ki ye ga ni ke jing sha ha ka kitab Isaya lenong besar fuar, lenong besar khandai. Haka kita Malaki lenong ke basau. Ladon ke jing keren sifang gini ke jing sai. Tengin supet khandian kitab Isaya ikitu khon. Ke lenong ke ba sorry kemudian lenong besar fu khandai. Hawa sab khandai dekat ban riu bat ke sab fuar dekat ban riu to nyepet shwa sab fuar dekat ban riu Isaya sab fuar dekat ban riu to nil tho sipang prajisu namar kani gadi sipang tau sakriu bala jit jong blai kamul tau banong masaya kan te ga khot ka ban riu ko ong mangau trai ngala khot yemi ha ko hok bat ngan bat ya ka ti jomi bat ngan sumar yemi bat ngan ai yemi ban long ka jutang yo patlang ban long ka jingsha yi ki gentle ban pen pet yi khmat bamatla ban pelat no nagi jing nong sa ben yaki nong sa bendi ki basyong ka jing dum nak ying bendi te mano bakran ni gani kran ublai ukpa kran ni no yo try jisu yo tau ba ulakhot mo te katu ka dekhot ka ban riu ki thu shai katu ka lan ka ba kebakhadu hi wang la khot yu banlong ke jing shai yi gentle kam dei tang yi jiu ndrei yi bom dei ki jiu habo ong gentle ni ka tho yi jet bri jong perthai nalor jong ki jiu nani to bonsen yi jiu te la khot hi da kateng Israel te habo ong gentle ko baro ki pat ki jet bri jong perthai te hangni i kata jing thmu ko bo ble pan paulung bo Isaya bo kwa ban ai kani jing sai jong om tang ye jet ban riu ka ta jet ban riu ko bakar pang ko bo jet nrei ba ki we ru ki nyo lang kani jing sai te yeno jet ban long ta yo tra jisu to ni pe kanong basau khandai ke dekhot ke ban riu ni uloong te kalong ka basting bamen long syakri jonga ban penyeng ye ki jat Jacob bat ban pen bahapat ye ki bapensa jong ki Israel ngan airu yame ban long ka jing syai ki gentle bamen yo long ka jing pen em jonga hadu ka bakut ka pathai kani ru ka bakran ublai habau kran sipang prajisu bola jit yu namenta ki Israel dan ke yeng Jacob ki Jacob ublei ong ban penyeng biang yaki lani ban pen bahapat yaki kamat ba namar bakila kentat yu ublei kila sakama kila syak penwir ublei temu ban penyeng biang yaki ban pen bahapat yaki ban mentah ki dang don ha kata gajuk ke proses ke ublei udang yelam yaki ula penpai biang iki nagi rijong ke perthai bikin nyo biang ila ke jong ke hima ban mentah dang don ke proses kini ki jingja Israel ki kedau ya kata
boleh ulanang perang ki hun Israel kenang ba kinwan pai biang patsu haduk bakin da pedang yo tradisu te kadan kejing bom ngai kadang don haki kidang matla borok ki Israel borok ki jiu ki empat tre ban pedang yu jisu bo de Mesaya te kidan hoi ki bala pedang te kidan labun ru kita te ndring iru hangni bala itu biang bo blei ula jit ru yo tradisu bo long jingsai jong ki gentle tu Isaya na bakham basdang jong kitab ju ula keren ya kata hiru kum kejing itu pau kum kejing kabauyo no blei kejing tu lupa sefang bo tradisu tau ban kha unlong bukum no te kalong bakhandai dekot ke bahar keren sefang kata kejing wanra ye kejing sai kejong blei pedang gitu ki basyong kejing dum Isaya khandai dekot bahar tangin pulien do kanong dekot baning kongpi kadan jing sno kaniru ndrei onom don kejing kadum ye kita ki badan kejing pisa haka bemeningkong ulapan iben ye kari sabulan bad ye kari Naphtali tehadien ulapan burom ye ka haka lenti ke duriau sesilang ke Jordan ke Galilea ki jad menrio upat lang ubalayat haka jingdum ulayo i ye ke jing syai bakrau ki balasyong haka ri ke serngeu ke jing yap lating shan ke jing syai halor jongki tiga ni kedai lupa jong ke jing wan tradisu dala khayu lola yat haga ni kesla khando bonlet sikiti kitan jong ke Galilea keri jong sabulan bat Naphtali mar kitu ke kitan haga por bo bentau ublei ki khun Israel ki khadarjan itu kita badan ke Galilea kidai ke bau benta na ke benta ke jat sabulan bat ke jat Naphtali tinrei kitu ke than kam dei syu ru ke basa bit tang ki jiu ki ba don tu ka por jong tradisu ki la don ki no Samaria ki bam dei ki jiu pura nang ta ki la don skiwi ki gentle te ki ta daw song ke Galilea jong ki gentle tu Matius tho e kata bala pendap da gajing wan tradisu bo lej ban penkhia ban yelap ha Galilea pendap ye gajing tho itu lupa jong jong Isaya tingi ibiang tu ktin jing sai bo blei upha tradisu komu jing sai jong perthai namaru baka perthai kadon ka jingdom ki jat ban ri jong perthai kan thop ki Israel ru ki ya ha ka ba dum hoi ki Israel ki don ka khtien ke jong blei ha jing sia ki don bat ki kalat bakin yo ki jing sai tamba ha ka jing em jong ki pat ha ka jing de jong ki bat blei kalong kom ki ya ka badung ti na kata ka daw bu tradisu ude ban wan ka pathai ban ai pat ye kata ka jing sai ka ba kila du no ti hau malakhi pat karukom bo blei penan kam yu malakhi pat ban ye thu rupa kalong di kentien kiba compare tamba kiba mut ikaju malaki kalau nong besau ke dekat ar ndrei hapi kiba septing ya ke kerteng jonga kan mi kesngi ka hok kesngi ka hok bat ke jing penkhia hagi thap niang jongka bat phinyo mi sebar bat phinren sit kom ki khun masi babsa ying tiga hangni ong kala kadan ke jing kular ye gitu ki basep tiang ye ke kerteng ke jong trai ba kan mi ke sngi ka hok to ka jing sya ke Hebrew lani ha ka ktin phareng kipenan kam da bolong ka bangiong ka masculine gender te kamot ada penkela kasi bha kinong usngi ka hok ndisuk ka sngi ka hok ndi usngi ka hok baru tau sngi ka hok ka thau yu trai jisu kadai ka wei ni ki kerteng
kibala ayu kum usngi ka hok the son of righteousness sun mo son ka sngi kan te usngi ka hok te kani ka jing kular ba kamut ba habong usngi te kamut de to ba ai jing sha kum ka sngi am te but hangi la jeru u bolong ba hok namar balai ba kan nong kum ta namar ba kibri ki don kam ye kani jing sha la da ki dei ban yo kenti ka hima ublei la da ki myo ye kani jing sha shwa kum no ki la ban poi si hima ka jong ublei tu try to hagani ka por usim ye ka por kabudan bagi pajba ban pensai ki ban ye thui ki bo de tau bola pha do ublei ban ai ki ka jing shai ka bakan jaman sim tibat la da kinget yu ko ki kinget yu ki sedang ban buat yu kular hang ni bagi nemiat hakaba dum tapi ketu khot kong syum no utau bawan buat yang uno miat hakaba dum ndriu nyo ka jing shai jong ka jing im te kemengilai keran mentan ka jing shai ka pelat jingi na ka jing biet jing tham na ka jing bomtep na ka jing bakla bubun ki te bong ka jing shai jong ka jing im kamut ke nyo ye ka kerkom im ka ba da suthu ki ka ba dei ishai ki betep kanu ka ba dei kanu ka bom dei ka bom shule antat ba tare rumah ka badum tinamar ba mo udei ujing shai u ba sisha jongi jisu te ublei ula pha yu jisu ban long jing shai jong ka pathai ka ba mot ye baro ki jat ban riu jong ka pathai nan chu ka jing khan kerpang tang yi ki jiu lani tang yeno rekat ki bakloi ban buat yu den rei hang ni kadan ka kendon meno ban yo eta ka jing shai tang kita ki bakloi ban buat yu lada kalam buat tegamat kalam sedang syua da ka banget yu ban buat yu ngamla ban ong ba oh bu bleu la pha jisu ban long jing shai jong perthai te ngan susim no ba oh ngala don ka jing shai jong em ka jing shai ka jong u kan trekam ha ka jing em jonga la ningkong syua ngarai ban buat yu te ban rai ban buat yu jisu ka kan thup kum ka jing sedang ka dei syua ka jingkla ka bamut ka ba phai su blei ka ba pediang yu trai jisu menong penim nangta ka barai ru ban kongu yu ban buat ye ka nuksa ka bu ai ni kata ka dei ka jing buat yu jisu te kadon kata ka jing kwa ban nyai don bat u bet ban nyai ringkat bat u ban sno ha u ki jing roi jongi ko jing roi mo ai bangan sno hami tang hami mo ki don kita ka jing kwa ban sno bet yu trai jisu long kat bolong ja kat baja ladang ni rai ban sno jisu kata ka dei we ni kitab bang ibut yu sekawai pan ka ba unong buat jong trai jisu ka thau ye ka jing long senran ka unono senran jong trai jisu hun bo unchu bo la tip kat bo la tip menta ukwa banang yo susu ki jing kai na lo kunrat ta ka dau ladangi but sia trai jisu nginum hun khlam da yo ban puli banang sungthu banang san da ka puli khtin blai pi teng kasuk ban syuang ngalong kestan ngala pedeng trai jisu kat ba kabaman ka singam puli ke bible kamut ngam kamdei ke jing buat ke besisa manu bakwa ban buat yu trai jisu ukwa bunang sungthu sisu nang yo jing kai sisu nu kalong kum kitu ki pajba aku poru beli kila ban klet ya kabam mensatkan let sekejaka bekerja seri klau bom dan dukan ban deja ban deki klet kita beli nomor beki kwa ban sengap iki jing kai ju tengi ni ka pateng ka bangi em mangi ngila bun kam hadu kata ta la dedai jing puli na ki kam ki jam hadu ba ngin puli ka bible pan ka ber hakur kom berhenti man ka singi banyo iki jing kai ngim dan por ni polisi dekat ru ngi song bala polisi bun tenrei ubriu bakwa sya ban bot utra jisu un bu kata ka thong bangan puli ka bible barok koi tedon ki breu ki bra puli ka bible barok koi ndai syu tang sisen ru ndai don ki bra puli do sfo sen ru bat ki lam ba ka bible kat banang puli
kanang yar kanang dan shu skiwe pa gijingkai kamsa kumju umdong mapuli manswa nomor kadai ke ba pi te nomor kadai ke ba takadau long hakijing de jungi breu kum kanuksa mo lada kejing de jungi apor ngi dang long ki khna ki khlung kejing de ba ki kimi khpa mo ngiso highway por bangidang khna ngiso la ithulud ye email ni pa ngitip lu changjuki rekat banang mi kisngi pan yung are plan kani ngam patip plan spang email long kupta ipa long ta mo long kata nginang ithu nang ithu kemun inang yo jing kai naki temakiru kim la ban hikai lut ngi season hikai por barang khlung ki ham ikai ngi kat banginang la ban sempang tikum taru blai ladanga ngam puli man kesingam sya skori u nganum yo ban san tegamut nganum laru ban bot yu tigini gidi badan kambha tegadan ru skawai pat hakajing bot yu trajisu kawai pat karu kadang lani kadur jong kajing bot yu trajisu nalor kitai nalor ka ba kwa ban yo jingkai nu u nalor ka ba kwa ban sno bitang u skawai pat kadai ka perthu bot yu kamut lada ukuran trajisu kum to ngaru ngan perthu bot dia kata kajing kerkom keren jung kumning i ukuran ni kajing sya ukuran da kajing scam dan jing ada tien habu ya keren paiktian begini farsi tegamut ladangi rungi pertubut ta bangi penan kam mi ginong rem juga ketinu blai ban ngim ada tien ni keren scam iki kata ka de kajing pertubut de kajing long jamnut ju kajing ler ju uhi laong tu buat tu hikai nanga na banga uberit na kamansiam ha gospel Matius nong bakat we de khat fra wong tu hikai nanga kamut banginan kam ban pet nuksanu nani ban yo jingkai sunu te bad ubriu bobot sai trajisu ularai ru ba an im kat bakom gijingkai kakhtinu blai nomor kenang nongan yo ye gijingkai na kakhtin jung ban ru ba ngan kongu ye kita gijingkai bad gijong umensim ru habau keren nga namaru mesim jong blai ukran ni habangi puli ketenu blai ni yo jingkai banu mesim ukran pad ini ban pen mau yi gitu jingkai ketenu blai khnang ba nginang yo ban san lani dadan ge ban pen bet yingi un pen bet yingi lemba ka ketenu blai hi un pen kendo yingi khnang ba ngila ban pen bet dadangi don kalenti ke babakla dadangi don ka pop bon pen kendo ingi bangin kela ka bomot no nak pop ke jongi ti kata ka dei kata ka jing persyang ya ka ban bot yu trajisu ka bakwa ban sno bit hau ban su sno longkat bolong ka bakwa banang yo jing kai susu nu da ka puli ketin jung blai man gesni ka bakwa ru ban perthu bot yu ha ka kom im ha ka kom le ha ka ketin ka thlit trajisu ju phai ketin wan laki breu ikeno yu ye ka bomde ladangi ru ngila ye ka ban pertobot yu kum ki breu ngi la duna lupa kata kaliang tenrein dalam sedang ban pertobot yu wai bor mu upat te bat kiwi jing long ju nalor kata pat ba ngibu haladihi kata jing kut jing mun ba ngan im kat kum jing kai ketinu blai baka ega momen sim bakhoy ukran nga ngan kongo yuman sim Apostle Paul hagiru kombo fer tho akiti hagat bede baka jing kongo yuman sim bakhoy wong wat penlip yuman sim bakhoy nama teng mun sim bakhoy ai ngi to jing ram bangin la gono ko bangi tip baka de ka manu blai tenre dangi le ran no lani ngi pen thanda no kalong penlip ega ding wong wat penlip yuman sim bakhoy te kita kidai kom lani ko mathe no ka ding da ka iki ba te kita kidai kom ki nani ki dak kisen jong ka bobot yu trajisu te ha bobot yu trajisu ha ta kom kemut ba ka jingdom kanum la ban job ini tu wong ha tu ka khot khat arhi wong rei unyo ka jing sai ngan pulis wa utau bon buat yang unomia nak badum dari unyo ke jing sai
jong ke jingim tikadon kamha bangin perkhat bahas pangkani kekentian bebut yu Jisu keketian Kristan hiru kemut unong buat jong Jisu Kris tegemut yu try Jisu te bong Kristan kemut unong buat jong Jisu te ban buat kam dei basu buat kam bebut mo bayat nanti sebut lang ini kathui kita ki jingmut ki bebon te kini kita iki bang yo bat habang ila kam tang inum inlat nak ba sya telap dak jingdum inlat nak kita ki jing bom tip kita ki jing bit jing tham ki bakan jam sim bon ki ja ki iki basungsi ki jingim jong ki breu kedai nomor ba ngimtip ke babha ke ba sniu nisu dadale lang ki bro la di ke babha kalong thik kumbalong kinong Nineve batai ublei ye kinong Nineve hau jona wong na bakim tip ye ketika diang na ketika man kamot kinong Nineve tu kapor tu gila ke babharu kisngo kabiang gila ke basniu kisngo bagadi ke babha kim tip te Yohanes kaba ni kaba kham koros phang Yohanes kalong ba uyai shan uyai ban biang gini jingkai ki bang yo na ka jing tho gospel ha gospel ndai bo Yohanes uhikai u su tho ba kai ka baja tho kai bo kran trajisu umdan ban hikai denrei haka sithi jung upan kan mau biang iki bo trajisu la hikai tapi pej ke sithi baning kong kalnong baning kong ketu ke dekat ke ba san riu nyu hang tu pen isai kedar menu ki badan kini ke jing sai ke jong play menu ki bala let show Jisu sisa banyo banyat ke jing sai jong play ti kani kalong kata khobor ya ke ba ngilayo sngo na u bat nyapen bana hapi Ublay ulong ke jing syai, badhu ke jing dum kamdan setia. Ladangi ong bangi dan ke jing slok lambat bat ngiyat ya kata ke jing dum, ngilam ler, bat ngimle ya ke jing sisa. Tehni lah syai. Prajisu ong tau babut yu unumiyat ya ke badum. Nang tu dekat ke banyo. Ndai ladangiyat ya kata ke jing syai, kumba ulong mo Hakata ke jing syai ngidon ke jing slok lam perlok hi bat kesna mu Jisu ukhun jung u kapen khut yingi nakapop baro pi habang iya ya ke jing syai kamat ngi sno ho tra Jisu ngi bat scam yu kamat ngi kwa ban kong u kedan ke jing kerkhun nang taba ngidon ke jing dei ke bejan ke jing slok ke bejan lambat ki weipat ki para pengit Tikata ke dikenung rim jom kepalang. Bah bengiat ke jing syai, ngiyok tikata ke jing slok. Ke jing slok para bengit, ke bengiyok nang jing senglang, nang jing ke, ndai tang jing senglang hiu mani kelap nang jing sengyeng. Lani bang ye kendu hakanu ka kamera kanu ke yeng. Tang armut naingut ru compare ke jing slok hi ke jing seng. Kedan kata ke jing kemen banyak ia kenduk kumta banyak duai lang banyak puli lang ketinu play kini kedai kedak jong ke bangiat ha ke jing syai te tu blun kerku jing puli jong ni ketin jong play ngin senang beteng no ko ipat ketayo kini ki padang sa ke khot ke kham dawahi banyak kan ke kham yu ya kini ke benta to ni duai ko khpa jing yu bah bening Ngu eme nak benta ke ketin cumi ke ba mela penyo ngi try bengin pulih kini ke por ngu eme ba me kwa ingi bengin yo e kini ke jing syai ke ba sisa ke ba me mela ai ling bo try Jisu u bolong jing syai jong ke pathai bangi ru ngin yo banyat ha ke ba syai bat banginum sa ha ke badum try rap ingilang baro hoi Hakani ke percaya bro kowe bangin yo tip bo Jisu lawan khanang ban ai ngi ke jing syai jong ke jing im bangin lat na kata ke jing sya syukur ke badum ha ke babun kita ki bahikai ke balam ler ya ke bom hok ban pensngo ki breu ban yalam ki se ke jing jot ndrei bangin tip
hangno ke jing sisa gadon bat ubakumno ta ubangi ngibut try to kurkhui wei na penjungi ki bala ngap iktin jume ne kapor baginang yo try ke jing i ban cha score me ban ni slop ban me bat kumjuru bat ki wei pat ki parabungin kat ba ki sngi ginang ya try kat banginang janru sikapor jong ke jing wan pat ke jong me ban rong no ban siaw no ye ki bangin to snow try gini ki jing pa jungi to map ki pop ki jungi na bangi pan ni gini keteng Jesus Christ amen tengnya why not dengan kapor dengan kerpat ye ba sumawan pelat ni dari jingkap tungin ya wai hakabawai no to ai kajung ipa kajung ublei kupa ublei kun bar blei mesim bakoi to ai begini lai kini syong sa ringkat bat ngi hang ni bat kam tam gitu ki para bangit ki be osngo ya kini ke Bible study ke bait men basan ilahi kai bat baro ki syekri ki be ro bat penan burom mi ke kerteng kajong me sodong setelak jong ke perthai na dum tash bom jukur ngi dbai ngi pan amen.